Yang subhaya pi sha kane ke program ke Kynta ki Samla ke ba lawalam shapi da ke Bosco Media Network. But kane ke program ke one live nang nina studio jong ke Bosco Media Network. But pila ban buru ya ki jingkeli ki jing ai mensim ki jing keshan jong pi ha ke YouTube comment section. But kumjuru pilaban pedru naga lilangki cable operator u number aspa nyopu kenda. Te mentakas ni hangni ha studio idon but Samla Witney Marbaniang ibade I founder I nong shem jongka Bella dance crew ka kinhun shat ka ba debit but ka ba laju don mentaru haki babun teliki resar. Te Kynta Choreography dang ba kajingya solok kajingya peliu jumut ngan pedang subha shwaya I Samla Witney Marbaniang kublei shibun ba pila pelapo kenang-kenang syakani ke program kublei piru ba pila ai yang asyakani ya te Choreography keren inya sang ba kani kajingya keren jingya solok jungi inya pen I shwahindiat I video belingkot syapangka jingya linti jong I Samla Witney Marbaniang. Samla Witney Marbaniang idi ikun jong iba Clinton mau penyang bat ikong bihuli Marbaniang bam kwai hadwar ublei. Ide iba jushat bat iba juai jihi kaisha kabalatip kum kabela dance crew kaba ila seng ha usnam hajar apuar. Katong jong kabela dance crew kadai ban kentiu haka liang syat bat kumjuru ban kentiu ya kamtam heki Samla para Samla bat kumjuri ki kentei bikinyo banyadan bentalang haki rinsan ki beper ki program ni ki rinsan ki bakila judan benta jong ke Bella dance crew kila judan benta haka muka fiesta Miss Juwai kum ki backup dancers nak benta ka Tijaswi Prakash bat Usidhat Gupta ha ka ramwork kawaipat kadai ha Ranikor Fest jong usnam hajar arpusa Meghalaya icon hajar arpulai ka North East Gate hajar arpuar ka Rider hausnam hajar arpulai bat kumjuru haki babon teli ki music videos kilap judan bentaru in sapishai hakane kajinga kren kajinga selok hakane ke program Gitu kidi kimat bokongsan kaba I Samla Witney ila judan benta haki rensan ki baper te lemba kane kajingya salo jungi betasni bisa syam ya kajingya linti jungi hakane kakam shan dia kakam hikai kaba I la seng ha Bella dance crew te kublei shibum yang Samla Witney yang subha yang bisa siam te Jobing ni sedang hendiat bagi kita kajingya linti jungi hakane kajing shat de longping batai shwa nikong hendiat kumnu pi poi syakane ka jing ya linti jo pi yakane ka jing shat ka ikabab aiman sim pi pen sutana yakane ka kam shat ningkong por pangadang rit mo nga smart haven shat te I mai jonga smart banyalam shat po office jong I kita dan event se te na tu pat hadin dangala Samla ra kham he andiat te ngaleran nga stop no ket ngam jo kam shat chu di nang tupat hadin apoi po nihu hati hai mapule lo po nihu university hang tu pate ngaken do iki perlok bai kwa Shillong mesti shat chong shit te tingi shat chong shit hang tu di nang tupat tingi apoi shat hakit ki farewell ki varsity week ki hindu gitu di poi kum tu kan platform hi pat dan hi group issue shat kum tu bong shat chong shit te nang tu pada te sa hadir nang tu sedang iwe besit shat lang hiban nga ita tingi apoi ban
ikut benchat hapok ka North East North East game ka Meghalaya boxing ka dan hapok polo kan hang ta par pengilen ngilit shat tingi yawat dansa hi kum tu hang tu kan skendu ya I Maria kan I member jangka bela si then tu ha tingi poi shat tingi poi shat hang tu ngi platform te group Shillong bai yo na tu kum tu ti na tu pade ngi tetap na tu hadir na tu ngi sedang syakot haga music video first music video jengi di perlok jangai Jeffrey di ka tingkom no ta music video kedai thma jong ki Samla ka ta kejung tingi let shot kan hang ta music video katu kan music video sapen YouTube ka one of the best song te kalong ka jingrai ba inspire ki kena Samla menta badil syapang gini ki drugs ki company am kat stanat ha kejung sa ngap ka dan ha YouTube kadi ka thma jong ki Samla jong ya ka Shillong ina ngap oi dia taken na tu pat de hadian nga la dep na tu after like 1 year try nga stop kham shat chu ba na yeng ru ki kham strict kham tam ipa da shat than te ko ai kan pendap sejung pulia dan na tu pat nga sang men hap focus be ka career la jong ken ma pulia lo am hati ha ni hu then na tu nga stop dancing na kham shat chu then nga focus career and then na tu nga poi le internship chu Bangalore nga wan chu biang ngawan practice sa Shillong Shillong di hantu par pangip ngap artan practice artan di dan perlok jangai phone ong bai dan kam shat hang ta ban dan kata ka event hi kedik katar jong Meghalaya boxing ong bai dan kam nong shat pilong man shat tengah pang ong ni ngan wan ikin kinong shat halo ila dir ngam shat shu tekala ka di dan tu ngap phone ni Maria ken ong pilak banyak nong shat ong ni ngan try mo rum shat chu te ba kham shat nga shat kai kum tu hi kham da jing mut ken ban ken continue mo nga phone ni and then after that but they perba you te ipenwat nong shat kum tu te shikpui kendo ken yo nong shat mi yo ya dalkani te Loveland te IT te Wansuk nang tu ken sai saman form te lai form ke belas pat tu sai poi shat ken event pat kliang she ken kum te da shakot te haki music video ken kum ta ta te ti ben kong du te mentah kan ka belas dan crew ka no ngut pia don pat ki members tu tangi dan real poro ki diki ken thai hawa ki ken thai te mut hakan di ka crew ka ba phi seng hi ma phi shat ru yele di phi IG kai ru ki students mo ta ki students te kumnu pat ka long kumnu pat ka jing de ju phi be ki students phi ki judging shat ayu pat ki ba phi kai ki ne hakanu ko do phi kai ki judging shat ki ru kom yo jinge de ki student te ang kum nang dalong than re ko nga ban de teacher ne ngilong be kum perlok te ye no be kum perlok te dan kam iru la ya rabbe iwe te ngi don long choreographer te de muslim nga ba idal kani te ladang ngim dayo ban I step sa ite ko ngi ong ya ki kem yarap lang ngi ya ketiw lang te iwe ngilong i ladang ngam lang te ko ngam fi don la chaka ban practice studio long kata ka de jong iperlok jong ka dan hapo Bishnupur ka de ka soul fitness dance class ka de jong dan wi perlokin te dangi don kin ki events ngi wai ka to maybe 1 week 2 weeks of shawai kata studio te perlok ngi shile bi shata te komta te ki dance form bangile de hang ni ki depends te ngan ong depends sa ki event de ki shakon kum pe kum ka riders mania ketu ki bun ki bikers mo hang tu ngili shat hang tu ko ngimla ta mu shat ong non ai no tang ki hip hop ne jwa hindi ne ni ham mix ni ai rock ni bu ka genre rock ni ham practice ka rock ki don like jong ki genre mo genre te kum balong hapo kanika love winter queen ki nok penya ki kwa ban le belly dance ni ong to ngin try but dengim de professional dancer ngi shi David gitu gi nong shot kum tu self taught de baro mangi baro fi de self taught lot Shillong to ngin try ki khot ki ong kwa belly dancer ban le am tam ta long se finya shot ka balong kinja balong at least long kam long itna kan thei famine type de belly okay to ngin try
tu pengi shot ya katuru dengan nomor track ni kan ka si shaman wangi pajumlian pada ni shot kawan-kawan kita nak ki video kalau kumta te kata tu mungkin ki dancing composition ki style si via ai lang para mafina baru ya ka nia ai lang hi te mesti pek ki jengwai sejit hi manga jengwai ngajit manga te ki ngasapen sangap iki best na am kan ni bu he tikin oh biang mem bu hang ta te long kila batai lang te ki steps through pada dang amio nga la ong no itu iwe ibishit ai dal kani itu te damio te la ai kumini se jong maria jong labden jong IT jong i wan su kum tu ken kila share lang ken ai share lang ken idea ni work by as a team as a team te kuma fi on fi day fi nang hi baru ati fi nang pat na palom hi jupet ne ki YouTube ne fi dan ki pet ne ki kini learning material kini ki kum dal kani mon ong example ini ibete whole baru ka jono jingi and the popping ru inang ile hip hop ru inang ile belly ru inang te ile jingshat da ong ibete iwan ke lada mainly in penikai nong le ka body movement kum tu te ngi follow again tengah step mala ai ngaru tengah te belly ngam da yutan mo mostly into hip hop jazz kum tu te pen kai tamba ngi try kawan kai internet pat de dan la practice te kawan hi long kum ta te tu mo pele bun tli ki ru kom shat mo bun tli any fila da kum ki even any difficult fi ko ban le kum kamuka fiesta mo ki kwa ingi ban shat bat kitu ki celebrity mo namar kitu ki ya ki showstopper ma celebrity tu Siddharth Gupta but they just one itu ki showstopper hang do ki don't come back up dance again na kitu ki penyak joki muka fiasan do di kitu penyak de ke butterfly clothing accessory kan gitu di hang duru ki kwa ban like ban longingi ban pong heels ngim pa ju pong heels ngat ongai fika hang Shillong be ni ngin try pong to ya practice ngi hang ta mare shana tu kilong kat tu mlong tan ba kat tu ni mare na we dancing still shatu tong manyo ban pet te la de ban balance tingi ya practice kawan and kum tahi and kawi but ka hantu kalong ka bakal ahe te katu one of the biggest event can it was very ngan ongkom no barba pai hang tu ngi pai shat damiet ti barba pai shat damiet report krian te kadon ki umjer te hantu po you ti perbengi ben ya po stage kini ki dance jonga ki pong block heel tengah ngapong pencil te kilom kini pencil heel tu ti ani barba ya so tu bajan urshadin manga shudwai belewe shombek no bahab ki kemet kapha ya pengki sudan bak badan udieng ken ye use props udieng dai hang tu tingi bat itu long ban long hasu support no du ken henry ngasho men dap lanu apa mensium dap lanu tapi ka jing kabiang masen dap kamlong sudan bak tamak ngaso tu bangala jan shading ngaso be long shading ban ur tu pada dan bak udan tu udieng Shillong support no tu te masmi na tu ru kalong ani kum taken it was a new experience yang ni at least baru different kind of dance form gin mengila ya try ti laju do mentalu habaro kiran sanu mai imene tu ki riders minia nang ta mukta fiesta ki not easy games nang ta ki labun ha ki tina pring chukni baro kiran san ki ba laju do menta ka pat ka rinsan ka bara kata shisha pi ka bara a shisha ka ta ka jing mento ya ka jing im jupi ka ba video sha kita ki jing mento mo ka jing im ni angkum no mo na mar baro hi kat bangi le no I'm grateful te kalau grateful shisha like kan di baret ni baher ni kasho anything tang la po yang tu like la long grateful shisha ba that feel according long year ni kemen ban pen I ka sai ka talent jingi long kum ta te long nang ong ken like ban ong te come here the ken kum ka tu ka muka fiesta ka turu one of kalalong you hingi like it was one of the biggest achievement in the Kenya kata bingi yo ang tu te kini kiwi ru but they long
Ông cũng nói lòng descriptive hết. Nong menang su ban ong ban Nong- nujo. menang Yang tu nujo ban- ya nu mo. Inu, Baru oh, kita but lagi jong ila ka jong la ka jong ka experience. experience. Te habai dei ba kata ka jing past speech jo fi lene ka jing dan menta jo fi kum nu pat ka preparation jo fi ka jing bekria jo fi haswa ka tu ka event ka ba fi you ka nu kenta ne ka nu sngi ka jumpa hadu ka du ba pinya prepare ba fin rehearse kalong kum no. Mostly ding in the shot ni mostly da ka de ka jing shot ka ba kham tingi shimpor artayo. Da kam ti shitayo Ding in the shim is dang na kat nu baje kum tu sau baje ngin sang hadu en rio Ding sang sau du en rio te na tu pat ding la dep tingi tu ya practice te ka ba kham shu tingi kum ka belly dance tu ka tu te ka khalam tingi kham mi shimpor hadu prawa baje tu te teng teng Kita. kita Lalu kakam tu fi kam kia dia yang kia. tu kia nama sab nong spesial do ju kapor pikai do ju kapor pin mi hiki ideas mo ala dia te kumnu pat pite la kam le di pi handle kumnu pite la kam kumnu ya kajing ban kia ka pressure pat te ka don mo kumnu pite la kam le di kita kwatem ông cũng nói bà học shu adjust là cái adjust ki por ki im shu long phát đi comment tăng ba ban si ba qua đây là qua hi em te la bit te if qua hi em you have the you want something em you have to do it te long bị hi cái ta cái chừng phát này chừng eru la po hi yang đẹp thia nó long cũng thật mo don kam hi ban ras mo de le aphi ka met ka pha bat clear bat phat bat e de de ha ka long hectic hi but they da kham ju kham pat sngo hi te ba mo da bi le ki jing shat ki mo kin don bi pi don kinu ki jing sao pat ne kum ne ka long ani don fi Sis la don. ba ka ngele ka tu pok kam de banga bashat bangi bakalab or ka tu de ba ngele kai hapo dance studio de ba kwa backbone jonga phi kum bakala kalong kum ba nong na kam de ba ka dia ru kala long thot kham la khi la ka nu sngi pa de ngadon shu ngam ban se nga shu di de pin kala ka tu ka de ha ka ko belly dance ha oi hang tu ngan de pe ba de la kali tu ka belly dance ba fi performing music video ne ha ka hang tu ha po love winter queen hang tu hoi han tu ken te long kum shu ha po practice hi nge la kai para mangi kum tu te nge bakala te nga klem yu ya ka backbone jonga te dem but still but then I just took painkiller te nga shu man panja jing pang te shu let ki spray shu shat tang ha tu kapor te tai kala shu ja la ka ja pa te kan me hi doctor la shu ja hi ga jam hi basha ka khi comment em ka ba khi ka men hoi ka long kum tu te ka pen kwat pen khia ka yu ka la kwat hi mo kwat hi ta ka tai ka nakani ka ba fi kai sha ba kum ju ba fi sha te kum no ka continue ka jing im ju phi pat ka jing im ju phi mo phi yo na ma phi yo lat ban im ko ki project mo yan son na sing pla im ni la de te kum no ka continue pa e phi pat wa as mo ni nakani ka jing sha ju phi ka ba phi an ong ni hi a bit ni him de hadu kata-kata long kum like kini kena ru students ki yo at least pocket money mana la dia dan kampan chu na ye di yo te man la ka even yo bed de long kam ti tan ba he ki don ki ai kambon don ki ai kam mi long ba ngi long satisfied be te ang hapit pat ya ki show ken la da ki don kam ban don kam chna outfit ng hapan kambon la da ki extend ni ka jingoi ban ai kam jong te ngi pan long kum ta te ki don ki ba fi habal lu hin fi ki outfit e lut hi la de be te kum tu tingi sa ken pat na tu ken ka long kum ta kan jung lu jing sa boro na hoi long apelu chana la dia dia dadap na tu pat ngan sa pa pat ki you can na tu sa sen pat ki bel ikum tu te tu flag mala ju ki music video lu flag ju do menta mo te kum nu pisham pa ki music video pa ha ba fi do menta lang bat nama la yu bun mo da di music video la dan lagi ki actors ki directors te kum nu pisham ki experience jo fi ha ba de ba ki music video pan tu te long new experience namar kum ka jadu jong Jessie Ling do ka tur sa shupe for YouTube if you want to see mo ka turu kalong new experience ngi te
Katu kalau kumpada ke belly type dance itu, but it's not belly. Kalau fusion but come different kandiat. Te hang turu deken hang tu kalau bagai kiwai ki vivanta te ki bobe kapor. Te hang turu kalau quite hectic for us. Ngap should lay a bit wood jing shot te and then ni walk but kiru long bas tenat sudah ken makiru long ki ai man sim ki batai bale am tam ta te long kum kanika jingwai balitis mentahi bagi sidang sidap ya yu kadi jong kanika dajing kemen jong barwai di ai ban roy te hang tur ngi kedo baro ki dansa hang tu pan ngamdi ba choreograph nga jingwai di choreograph itu I me bhaket tingi yo ban experience natur ken different shawe yo kendo different dancers lakan na kiwi ke liang te nang shushu hoi lemba ka jinga kendo para bri lang tu ta te bedi ba ka kot ka khia pat phile kum no pai le de na ma ban sha tu ka kamet ka dawa shibun kade te phile kum no pai ka kot ka khia hele de ba kum juru ki bedal lang ha ka choreography mostly the le kapta man travel jangai ikum tu nga pha bam bet nga pha bam ko ti ki binyo pang an pha bam be full man step te da push teng ru len ti ru pha bam biang long ka bam be kin kong man te dan kami ban ong dan kam man bam ki balong ni kum ki dan ki we ki break shit bu te tu ka you ban bam ki protein te hangi am long be em ka jan ke long be tam di ban bam be pa pilat ban dap li air ne la yo pang ne su ko kita te ban dap ya la dia kalong kom ta ken te ka shulong da phi ka te kamet di tang ka bam hi te kam da lele ra kalong kom ta te baru Shillong ya dan rungut pergi kru te ka te kini ki bayar dalang ba pergi kru ki yo lat ayu ki yo opportunities ayu you pat akal yang shat kan ba ha bak lai do mata ba ka dance choreography yo opportunities you ki yo le ki lat you ki yo nak ka choreography ki yo learn new experience like kum balik travel sa jangai ru ki yo ban mat te ka tu kum balik kini karani kor fest haturu ngi di perform ka khandai terek tingi perform ka arpo nama te kalenti kala jangai ha di ngi ong itu nong penyakin bang yem la te perform ka khandai long nem le na arpo te ki shif na arpo te hang tu new experience hang tu ni ki kena kalong ba ki sa ka kam dan pa just sa meno banja mi de kum tu ting hap shi fuan shi yeng tu te ki su tu ki me pa jon ki te na tu hap sa hang tu pa ten de kum la shai te ngi poi shat long kum ta te when it comes to money rong ong pi ki yo pocket money ne la de na bentai la de tu ka jinglu jing sap te mo pia lut hi na la de mostly lut manga shwahi te na tu nga sapet patken ke division nga divide patken kum tu banyo kat no ne ini kum tu te long ni ai kum ju hi pade na long apa ken like kum da dikijan long nga order kijan ni ki jing deng la ni ki juti ni kum tu ban plong kum ju ni ki outfit te nga ken na ka tu ken nga divide no pade kum ya ka jan ki bang lut ken long am ken no abo no shala di te ang the rest teng lang divide lang para mangi ken long sha long ta tiki haba pishat mo kidan kin fikum pi omne na mada shat tu kidan shibun ki jing shat kidan ki jing shat na mataki banya wan ra awareness ki jing shat na mataki events ki bun hamo te haba di bikini ki awareness program ki jing kumnu pi shem ya ka jing shat haba ya de bikini ki awareness program bana ra ya ka jing bha ka emlang salang kumnu ka jing shat ka wara sha kata ka jing bha ken jing bha emlang salang ki awareness program pa nga shi ki do matamu ki jing shat kum ke health benefit day belong ba nakashat ken long filong fit te ka men film da kampang kam shitom re and ke immune jok feel ka khlan te long kata hi and long kidon ki kena ruk baki long ki ngop mo ha ki kam snail e gum tu kam snail kam ki long la dapat ki focus se something baki kwa kum ha ka jing shat ne ki jing ruai ne jing tem jong ki te long ki la te la da ki if they have the you can if they wanted to te long kata ken long kini ki arab ha shibun kum kini like ki wi liang am te mo ta ma ka dancing and the ken long ka pen kelat te kijing like film la focus yo kijing snail e long fen kwa be ban le kwa be ban shot fi kwa ban what new style new different kind of genre ka style if kwa le hang tu
ti long la shu long focus na ha ka tu tu laklet no akalan ka jingdum mo laklet no kan long kum ta te kata hi da ken kum ka choreographer kum kan jing nong pinikai shot ba kum jure di kum nong shot ti phi sham ayu ka jing ya pher ka ba phi ki nong shot ma shwa bat ki ba man ta ka don jing ya pher ayu ka don jing pher bak la bak me ka long kum no na ka lian ju phi ayu ani a pher shisha man tam ki la bun ba bet phi na duk ki da badang red ngai i ani ki la da bet shisha ban compete bat ki ro ngim la shu ti ki por ngi man shwa ban shot simple bet kat ba shot long bet te le man ta shot kum tu shave shot karen ba mo phi man ta mo ki da don de ki style ru kom shot la don lut man ta wat ki jimpuli man ta la long mo do long ba specific bet ya ka dancing mo la long ta de tu ma phi man ta ya ka ba man ta ru phi dang ya ban pa shu men hoi bet ki ka nang la ki kum bo ngai fi ki events la da ki khot ki ko ban de kata ko le de kata jing shot long ne em te long hap prepare bet em kata ngashit ong ye ki ngong ngap bet baro ki jing roi wa jus ngap tang ka we te wa jus ngap tang ka jing mon sko bala jong na ma fiap pe ki pat ba mo kum hakim mostly bon ki events ngi le don ki bade ki bas ngap tang ki tu ki jing roi long ki rock hang tu ki bon bas ngap tang kum ni ki hip hop ni dan ki bas ngap lut baro jana ni ham mix te dan bas ngap khasi ru ki jing roi tang hap ya beso hab ya sutu lang te hab ya pen mi lang ki steps ki jing roi long kum ta ken tu mo ya ka ta pi dang don ki shows upcoming shows ki dang don upcoming tomorrow Samla we have one more show ni hab let to ki event jong ka event yo te ka de jong ba invite ki re ram ken ki bikers club hi te hang tur ni hab let te ni practice tang ars ngi kan ni te man ta sing ha one shot ni te but then I know we can do it mele tu ka chimpo ka no la ki ki jing shot ki ma pi dan ta pi chimpo du ka no ne ka shong ka jat ne ka shong jat ki shot ne kum ka tu ba ngai fi bali ki shot heels ite don kami arta yo tu ka kham chimpo ka kham ki tu namar ba don kam balance la di hab you de ban ong simple ki dance balong kum tu bete na tak shi lai si hos ngi te shi ta ka shi ta yo da ko ben biang dalam tai hindia ngin ya pe hindia mo naka comment section ki ong yu ki ba te naka liang jong i sweetie Marbaniang i ong keep it up and I'm proud of you thank you Marbaniang te na i Maria Goriti Mara i ong hard work doesn't go unnoticed best leader cause of you you got to learn and experience many good things glad to meet you ma'am Witney God bless you and your family. Lots of love from Maria. Thank you so much. It really means a lot. I'm saying one suk lang nong room yong ma'am you're the best. The glide nong room yong adi keep it up. The Philbert yong go Alice so proud of you. The IT Riang Xiang yong ma'am Witney, you're the best leader of us. Bella, so proud of you. God bless you and your family more and always. Ini kini ba ai jing keshan ni pi. Aku beli shubu ni ke jing keshan ju pi. Nang ya keshan ya i Samla Witney na kam pentas kam kijam. Dia pat bat ka niki scheme video jing Arab naka kinu niki dance kidan mo niki scheme skill scheme shidan ki scheme jap kijak jok soka piju yo don jerap piju yo sponsorship ne kum no ne yo namar ba kawi te haplut channel la di na bas dang na do ning kong de haplut hi na la di haplut bete lang kwa if you if you want something you have to do it pelut rum lele te la te pa ban sayo nakatu sayo ate kalong kum ta gen andai pan ong sponsorship da kamyo am percentage jar hi de ken em kini ki ken ja sponsorship very difficult if you don't even stand on your own feet te poira shish ta kada hap yang men nakajak la jong tri bai kat bala kat bafila na la di te ya le ban guru kan kalong kum ta
tu nang ni sak ma du fidang don fidang kwa ban expand ban pinya shu ya kan ka dance choreography kan ka balance dance crew ne kum no ke jung jo phi la don baki kwa la don kwa join ikum tu mo pade ngapat ngalong ngakam kwa pat bu te ngong hadin sampai in the future nama menta nga focus ya kan ka focus ka kamla jong ru focus ka dance te ngong an pechwa ngan focus tang nga kan ni shu kini berang don bakin biang shot te anda la kam long strong ba kanika team he te natu yang sa pet ken ya no ban bu long ta ya ka ba menta long pidang mut bitang pil rungun tang mangi shokin rungun ti menupat ba jo ai mesi me fi pan nama sabi ang mane ba fi puli ru lo mo ti nakalo long fi pus tana saka kam jingshat bat kunjur bani kai sha choreographer ti madu ba jo ai mesi pa pi nakapo sha kapo ông cũng nếu mà iparu em dah support han nomor become strict kok bet ngak kot tang ban do bangadep puli tem de ilong okay ilong okay nomor ipai kham long la ka jong pertema nomor sisin kapoi gitu jong jadu je siling do ru em idan hang tu hi bang ja em tu ikon la jong te idan ha iklam te di ma pi ba sha tu makata isok me han tu idang bam ja idan em notice si ilong be dari badan biya thu thai tep hi badi hang tu hi dan shin ilong me la ka jong pertengar ngas ngap kham ong iti yang i mat tip natu ken long kom ta ken ipa ta kham ipat tip hi do menta itip bang apa kai shot ish mo tan kini ki music video tip hi bang adon he eru ilong compare te kita ki menchua am ki por ba menchua te nda kham smart te kini ki bamta kata man ong jing shot hi long me ta long me nang fai kat poi she la long ta kat poi she ka jing shot long kom ta ke long doi kat mo ade kata ngim la ban banyak ben lo long kom ta mo na ba ka su thu ka por khaya hap tulun ba ka por tu but then lem no hab respect but ki parents hab respect hab burong miki te ka jing ong ka jing ki bakata he tu mati tang ipa hadu mentai patim ya katuka dadi badan ba share itakin la hi ban bed da badan ba yatu but they maybe in saf ni hawi kasngin salap hi namar ba idan hajan ni iklumi ite iklum tep badi manga namar hang tu la ta make up la pair la kam long different em notice ken badi khun la jong hi bashat ang tu tu semua difficult ban do menta haki music video ep le kum no pia tip kum no long gumi ko ban do menta nakaliang jo kata ka music video ko ati menta mo ko semua menta fila ak mo to ha je siling do nang ta kata ma ki samla ti kum no pi ya kum no le kum no ban banyak kut ki kam ki jam itu kata ka agreement mo kajing aku ile aku no long between me and my dad ne bagi production members but kitu te lada long kom ijasi mo I phone te kwa dancer ba idan kam kom tam ta long ngap kan ke jing wai mo ti pha nga jing roi ti ong bat kalong ka beat kham long vibe jong ki arabic beat kom tu ken las ngap te jadu so hi ti ngong toto dengan sa shupen te natu hi nga shulong don idea no ban yo akum mta kan ki jan ki outfit shu idea no ki steps la ya wa hab ya hab nang tu hab ya hab bat ka music video shulong te man shulet hang tu shu shan pong kulumar ka me hab ka beat she mak no mo fi ka di arabic te ka hab ya hab bat ka outfit ka long as ngap shote te natu ki long no expression mo ka kam long jo bong ai pi hab long make up also have to be very heavy kalong kum taken long compare te pi hab ya shop and stang nul kap te hab da study hab da benya shatik patik each and every music video no kan long tangum ka tu ka jong ka tu ka first music video ka tu te namar ba ong ai fingi platform ta shuday be de ki simani ko atan tu te shulong be fine te hadien ken de ki khot kum tu te ngalong ka pitch wa ke jing roi nga picture kum no te ki dan kam outfit ne em and you pa su te ki ong hoi dan kam te ai nga pha nga kum tu hinga ai idea ba chita kum ta ban le kum ta long kum ta ken te
Nah kalian juga ni ki kru bafi adon para kentai mo. Ta along kebanyakan ti ulang para kentai. Women empowerment lah nona kentai keti para kentai bikin jawab banyak dan mentala kirin sa. Ti try hakiwi ru kiliang lo try dan kam hi bandan kum kita ki kru mo banyak kentai ulang para kentai. Ti haba fi tri lang para kentai pat pi yo ki lessons yo para mangi ya tri para kentai ya uplift lang ya kentai ulang para mangi pi yo ki jumunto yo pat naki ni ngilong sutu hate we long ngilong understanding ha long hakapor bangi don jing long kam haka ni ka group jungi da kenyam ngi lalong kum bade family te ndi sure ka yu lalong kum family don kam ru kila ya thu kidam problem su kia thu ngi solve long kum ta te long kidon hi mo wi ba kwa ban join kum kishan rang e mo ban join bang kwa ban join ki tam pa de nga perkhat an bu iki te kin don pat ki dance balong uncomfortable ban chat su thu em ki kwa be balong free te para kan thei pat su thu kan bambon kalong kum takin padeng ngam te pa ka future ngala ban bu ru namar ba ting don kam te nong chat hi ban nong buat kin te meka as of now te kilong comfortable kum tu kistanat kum tu te long ngam kwa long khandat la shubu ngin bu boys hang ni yu ki kam long compare no te kim dam long comfortable shu kan long pair no te long ngam kwa kan kata or maybe in the future but for now te ai shukum tu kin lo ai ba mata ka biang shukum tu sepit pa hadin habun mangim tu hadin habu tang sebut itu kan jai ta ha temu pidon ni ki thong mun ani shakhmat ki ipat ki thong pat ani shakhmat kum kita nong shat kum juru kum nong penikai shat choreographer ki thong pat jong pi na ni shakhmat ba fi ang mantan hadin habu laban penhe te pedang don shuki ka goals of feel ani ka thong mo tahi dari ba ngong kum hadian habut lada yo ban bu ki bakam biang syurun bu lada yo bakam biang tinginya bu bi long kum takin ngan ko hi ban penhe ya kan ni ka dance school la jong tamba ngampat perkat hi to maybe in the future tamba as of now te I'm happy badan tang kum ni te bahangi lang kam nang ya sutu jung bot iwe tang ya like ngan onga ni apo bella dance crew mostly ngilong we respect each other te and mostly ngilong kum ongai pingilong kum shipara ngilong you te and ke attitude li ju shabar ke attitude li ju te bandan ho long pen I bitu ngi de ban long humble kain laki ki keleng ke bingile kata ken long dia kan ni ka crew ba fidang kidon mentalang ki we ki bam de ilang ki khasiru dan kidon kadong kum no kidon di garu hoi I Maria dal kani kidiki garu di IT di napo war di I wansok IDI na nani na shani hoi te long kum ta mix mangat na shani long kum ta ken tu bia satu jumut bin mo haka IT di nong ston bakala tu bia satu jumut lang haka yang ganu dade haka alon ok culture mo alon ka riti ke dustur ne ka jinga kran ne if you tu bia satu jumut haka keting keteliru hele kum no keting keteliru ya nya kran lang bet kum 11 ru na shani hi ngala kala mention ini ni Shillong hi te kum ta hi nge kran kisu tu te dangi kran khasi ro su tu ya mix lang hang tu ya kran khasi ya kran lang you kya kran ngi su tu ba ngi communicate lang ba kum tu ong kum kila ya sa bi shani ya along kum ngi shani ya te kam don you can ta jing ken nong haka haka ting haka hakikam ben yakut imo ha te kum ka nong sa pat pi school kum no bakane ka dancing la kum tamo dancing industry mo ani shakhmat kum long kum no kan kiu ne kan don hoop ne ka long kum no try ki burki khna ani shakhmat ma ngas thuk ni ikil bo ki la su thu ini skill mo ka jog skill ti school kum no na pi kum simen kum ka nong shat kum jodu kum no pini kai shat pi school kum no bakane ka dancing industry kan kiu shakhmat ne kan long kum no na ni shakhmat kan kiu hi da ken tamba mostly hani ha Shillong te di tang haki por badan
kini ki events hi mo mostly kum ki por dadi por winter season le kambun ha ki shows ba yo ki don ki festival EU kum ta te maybe ngam tip mo in the future ki kam he ban ken man ta te dang janjar hi da ken mo kata te pak de long kum ki kena samla pak de long baki kwa shubu ki kwa haban long fokus sa katu jing shat long ngan ai tang ka weekend like you ki ba they ban like the ki focus sa jing shat de mostly what focus tang iwe te do all kind of genre of dance namar people they if you do just kum ki popping ne kum jang tang hip hop ne tang balut namar ki don ki bari kim kwa ai kitu kim da su long ki kwa na ka we la long no la du no ka yo mo du no long ni nda kwa than de ban bukum tu tiki kato long ki don pat ho ki bakwa long di ka bong mabaro kim kwa long ki bun ki events ki kwa no kum balong kum mingi ken pet ki khot no kum hatu ki kwa belly ting hap le ni happen hun em namar ki kwa kum ta ting hap le no kum ta dong jong ka belly dance ki kwa kum bollywood jong ki ban chat jong hindi swa ting hap le ni long hap learn de dancer they should know all kinds of dances all kinds of genre ken not just one. You have to learn there. You have to know jazz. You have to know hip hop. You have to know kini contemporary those kind of dance. Kini ballroom dance ru. Katur we planning to hi bangin le namar ba. Even though without mostly kini ballroom dance dan kambat kishin rang mo. Tambah ngi pat nga perkat like if you do rutang para kenter kila te but different kind of you no kin fusion long mix no tang balong. Kan compare kan dia te not mostly belong mainly ballroom kum kitu ki salsa ne am kan long no kum group of a girls group again girls long or ki belong compare no kan long ta ke ni hab be learn bet hab man kas ni hab be ben pha ben sani shu ka kam ka jam e kan ha kan long kum ta anda ko o ma phi kem di ba shu pe bitang ya ko be thik de hab pe kin skill life chat ben don ho chat be kan ngi chat ka tu chat ki tu lo ki jong war me handai ru chat ben di ha ka di o ma phi ru ni shu o ma di handai ru ko yu shu handai ru ngi mentally la don lang kan confusion lang handai bet ta ru kata ken kum kini pe kini ki student jangan menchua kim tem kita pitang menchat ki bamenta te bamenta nga ai manga nga permi ki bamendar ngong shimi kan ni ruhi menchat men sngap ki stang men sngap ki stang menchat kayo langkum tu ken te ki berir ki bapet em ki tenat te ki kamlong compare kalong kum ta ki berir ma ki berir am ki observe mo long ki pitu te kalong kum ta te kum la nang la lang kum tu long kala mara sibu si syaki kata ka jingom du nong du mo kalong kum ta takadaw te hablong try to learn new things, try to learn different kinds of dance form ta hindi na ko apin samla mi ka experience jo fi ka jing jo fi habay day ba kutu ka muka fiesta ka ba fi dan mentalang bat jong ti jasuhani ba sidhat ko ta kalong kumlo ka jing jo fi pa habakadika namakadika fi ama fi achievement ka bahe du ka ba para siya kata ka jing mo to ha ka jing jo fi kalong kumlo ka experience jo fi ha pa siya mo to katute kung bao nga mane fi bangilong nervous ina it's big there it's big in tepre we will do good or not they you trust be you trust be ngin la ngin le ben don't worry then to hi poi ka poi stage kung bao nga fi ka stage ka long slippery it's like big stage te ka long sap so jer ka to te ka long but they long an ongkom no long it's new experience for us long comment no obviously ka bahe ka di pa pio na ka babahay pa de ha te long kom tai te hindi kum kanong shot ham tama ka ne ba manta ba pili asibun ki jansan ba pera ti pa ki jing ki pa pisham holiday shimat pan sham te jing ki ba pikendu ka hap ni ling hap passing bag ngan ong hok de don te ki kam ba filem belong ka basong hap passing bag ka ba ha jing jari mlong ba bet hap lit left zigzag but ting tang ba ka we em never give up there don't give up like le bet try be even though kan ngaso thu ting ting lang along bet ni ngam la shoot thangan give up nang dong ong gini ser ki por ka don ki por balong ka
it's quite ka pressure te Ka pressure. ngong ni quit no ne kom no ne pa de ngapai pa ngapoi ka dadu siya ni ngan quit kom no I'll do it, it's okay, let it be, let mat te siya kam nilay, but just don't give up kin nga le te kalong kum kini ki baong sponsorship mo bahab lut na ladi ka katuro nang ip bahab kalong piap lut hin na ladi ki ibaro nadu ki jinglet transportation kum to long kabam kabam ket hap pen pet emila aslong kum ka leader de ban pet te ki leader ni besuk dalam lenti and teng lenti kum lenti subuk ni lenti jangai poi sharp poi miet te hap pet te long kapor ki safety jungki sabadi para kentei long hap but ndi so kawiru I'm so grateful na mabling ayo ki kena ki batip sngi kilong kisngap daong munai you tilong be to kilong kimda you tante kilong ko ngo kilong kita respect telong stanap te long anything na duk mentaw ngi let em kita ki shows jangan ngisa ru 4 judan bajing kelumar 4 judan long be kalong cool and calm be like away bakisngap e ka leader ka way te don ka respect te long kum ngaro ngala he ki kitang red takap yalam lenti te ki long ka weru na ying ru ki tras ngamlong ban le kelumar ban long so tu em ka jing trust juga ni tip kalong kum ta kawan te teng kum balong hapo rani corfest mo I like our dancers I opang namar ka jangai pa kalenti she got sick namar ba jumni chong kali te kalong kum ta em hang tu hap pen hap long lik mare pen pe hap lik ong ki tu kinong penyat ba pe long kum tam last stress te long ne em te kit so tu hi pa de te kum tu kin hap Shillong no hap pet beti we lo hap focus kin nong der ma jom pitang yala de long hap pet lu te like baro ki nong shat de long badan bat nga kin long diki you namar ba teng diki pang iru long kadon jing kit kli te hap kit kli te tension leader ek to hab alam lenti beti ki kata kin te ka jing sa kum kabam ka di kum ka khiap hap yala dili em long ngam perkat chu hap pet choi ki namar ba teng ye ki opang I pa denga ngalong ma sumneng kum nuru la pher namar banga pet ye ki em I'm taking responsibility te ngalong kum ka kami te musik ka kami ya nga mother te hap pet ye ki hap long like she ki let change no ki wan long kum ta kin but de ka tai ka chong grateful ba ki yo ki bat ngap ki ba biang ki ba long kum ta kin activeness ki bas tu te nang ni pat nang ni sakma nong pi ok men pi don taka thong ba chin yalam sakma khina to kini ki bla don menta ba pi ni menta kidi ki each group ki ba kat no snam hadu kat no snam pat kini ki ba don ba pi menta ki day 18 de ki 20 23 25 kum tu hi ki kapara hadu ki arpusan arpun di kum tu kam sebjek hi fi ba piap yalam nanti namar ki dang deh ki tin HM gitu tik mungkin ni ki badan lang ba fi ki tu membahas ki dang don apa di jempuli ru joki ki badan jempuli badan jempuli sudah ya manage pat rutin ku banyak kan te kum dadi bekidon exam te kemut ngam khot te nama om baik ni kong fokus ha ka kot namar that is very important mo ni kong pendap sha jempuli like fokus te ka kot kan ni jing sha ru biang te de pila de kan ni te sa pikin ka jing sha te sa practice ikan ning kong along kom ta kan dikila pat diki adjust bora pat ka exam jong kiru pat ka euro pat ka dance ken boleh subuhnya ka jing Samla me ka lenti ka jing ya jong pi te ban shwa ba ngin pin kut ya kan program te ngakar men ba pin ai ka kubol ni ka message kham tam e ki ba pi ya kan program lama so thu sha ka jing ya ta ni babun got ngakar men ngi tang yang aru ngi babun ba pila te ngi kwa hindat I men sim jing tu na pi message kham tam ki ba pi ka program first of all mo ong hakani jing ya lenti em jong nga le ong iki baro can give viewers ba pet ning kong fi de ban bu show you boleh kita like keep God first lada fi bu I boleh hakmat em everything will flow and secondly remember to respect your parents kan whatever the decision ki ong mo lade namar ba kitip ka babahat em ki sangap show ki jing kran jong ki thirdly pat like
like believe in yourself ken la kwa ban le dai ki ai long le be te nai dan ngin kata ka second thought ba oh yom la the Monday if you have the will if you la be hi tama musi ka tu pa de em like ngan ong kum na don kam support te na ye don kam support chwa na ye ni don kam don kam support kum bolong manga mo jing jar hi ni kam pa de ngalong pe ngas ngap chwa ye ngas ngap nga buram like nga pendap ki jeng pule and after that la dem te I pare lalong okay tengah la ban le fokus ke tur happen hun tengah le de iki la te man chu ong le kat bamon like ap ngap hayeng ru tur le lang long gom ta ken ka hi hong atip kan tang ba da pila ba ong te da fikwa pila be hi ke jeng strong will jong pi kan kata and lastly they ban long iki like beri long da pila kio kat no rum remember fin long kiba man ong kum no kiba humble ti long pim de ken gitu ban long ma so red ha fi de ban long so red de ban long ong kum no long ba film de ban long da bendan kita ki ego pride kena pi no jeng so meng jeng even namar ka tu kampan poi te shi pi de man long so red ki kam ba pile te long gom ta ken te ko shit ong am te ko what's by to das you came te and to das you shall return kom ta tu ken dan yang in the page dan sa comment section tang don ki ba ai man si mi pi ki jing krishan ye pi ini we or jelly babe I'm proud of you this good the Clement Marbaniang yung keep it up sis nang kermen buffin nang kyu shaprang thank you the Serafina Payo Nongburi we the whole Marbs family are freaking extremely proud of you and your achievement top notch. Thank you. It's Witney Marbaniang. You're on such a wonderful speech. God bless you and be in. The Unity Marbaniang, you keep it up. Diki non Christian, kiba I'm in same if you have YouTube channel. But kum juru, pila ban buru yaki jinkali. The pidon kanu kaba pingo holiday shimen pila haka YouTube comment section. The kibli shibu ni kajing I'm sim jopi te nang ni hindia du dang da atu ka ne ki jikli hindia pat ya ka atu ka riders mania abade katu pat kamnu kalong ka jingya lenti jopi ha katu katuru kaper katuru it's one of the best experience there nomor ba ki one whole of India mo ki riders bet te kalong ka club ki motorcycle ikum tu te ki don ki wan bi hapo kade hapo ka event kade hapo dam orchid what to come tai to orchid le to te hang tu ru ka pher te hang tu ka long ba ki musi ki bikers ki long ki jing roi ngam tip ki snap ki mo pa de hang tu em nga super khat ngon tablet kata ki rock te tap lam ba ka tu ka jing roi ki bestana ha ki bikers ban snap ki long surprise duk kas ngi ki krok Shillong bet hak mat baro long kim expect em naki nong shot bakin ki namut bikin shot ki normal so kawan bet ning kong shot to ning kong ki wan bet ki jengrai normal ki bishit shot be hi emo bas ngam lu baro jungai perthai bikin mata te hadin na tu pa kapoi jengwai rock te ka sapoi ki jengwai jeng kitu badi ka team bishit ngap baki nong nya bai hi hang tu kin Shillong be ka krok kalong be wow kin did not expect kin kalong ta maka pas patient la jang kibru kala khamlong song shit shu mati tinggal long ta ka performance ka song shit long kawan hi ka jing song shit la hi kibru banya support lang te kata ken di habadi ba ka national games pat ka tu pat aus nam ajar apu ka tu kalong nu ka jing sham jopi ha ka national games katu kadi hapo North East Game jong ki Meghalaya boxing not East Games jong Meghalaya boxing Meghalaya boxing cha khot hang tu haturu kalong different experience in Marba hang tu pat Camden stage ni hable bi hakaring ha shat hakaring tening kong it's very difficult for us dancing on the ring namar ka ring kalong kajam te but de nong ngim kajam ka tu ka kajam ka you but de ru tu like adjust hula la kala shu ya try la kata long kom tate te long kom ta gen hang tur ka pher
different kind of events bengi you deh kalau kaperot baro kamda you can long you learn new things deh long ta hakat ka way pa katuka last one kedeka love queen kedeka love benda queen katu kadi benaka macam Islam ha katu pilong kuki macam belly kan katu different belly dance dia kuai ke belly tingile katu Kita buat kita sangat berfilia. Itu semuka sampai kita jual baong pimene. Tu ki sedar betul je suani tiga tu. Dia den sapo isok ka you de katu karani korfes baong ai fiung hap sa ashte. Tu katu. Different with yo ban experience different kind of you can hang tu learn new things ki kajiksham jo phiru kolong thamai learn new things like itu pas penwandur pan mo ni di pat hakajing kata tengah kermen ba nani shkhmat ru pinang piang ki kam ki jam ki ke bepitmu ki na ya be adan ti ru pinang kam pesani kam bhash isu ki kam pi amane ru mo nani shkhma de ni I could play kickbox gitu yang nak liang jongka Bosco media network ru ba pi bat kumjuru ya ki crew members of pi pinang ki shakmat ki kam ki jam ki jong pi thank you so much bat kumjuru ya pi baro ki pape kini ke program ni lapu isu bakut jang de program nga kamen ba pi layo shibun ki jingmentoi lemba kani ke jingya plu jingmut jungi mentas ngi bat i Samla Witney Marbaniang ibade i nong syam jongka bela dance crew pila ban pe i ru haki social media ka be don kum haki YouTube ban haki Instagram account pila ban pe ki kam jong i ki jat insan yu ki ba ila don menta ti lesi ki sadon na preju piru ki bam sunu ban bu jingkeli leni ban bu kinu ki jingmut happy pila ban message ni kali ishimet haka social media account ke baidon hapo Instagram pat kumjuru haki weki account ke baidon hapo social media dia ngakermen bakani ke program kelawan ashibun ki jingmen toy lemba kani ke jingya phaliu jungun ke jingya kren ke jing penshai halor kani ka kam shat kam tam kitu ki basu tenat ya kam shat kam de ke kam ka bas ni ni ke di ka kam ka babha ka ba rashibun ki jingmen toy haka liang kamet kapat ne hakaliang kakot kakian ne hakaliang ke emlang salang ne hakinu kiliang hakajing i perthai ne hakin sa kinu no bapya kamde ke ka kam ka ba long bal ple no ne ke ka kam ka ba pha la dangi nang mat don kam hok ya ka ngin se syam yang pat hakaway ka program pat hakaway ka tayo ku ble shibun